ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakambanya kol hakini ke number harum. Wadah pedang ibu bon kijing empat kijing kendo ke sekolah Cloverit Secondary School kemudian hapok ke Senong Umli West Khasi Hills District kelakin Josh mau mer apusan senem jaga jing lenti na 12 dang menseng house nem arajar the way urang bau bertip kumubak GNS Marthong. Nakaliang jong sekolah mentaka singi kan dua terik ujuli kelapli perdana ia kijing rakhe dap apusan senem ni ke Silver Jubilee haka jing lang long hapo pelau jong ate hi ke sekolah haka bau MLA MDC ke Nostan ubak Gabriel wa alang lolong kumkongsan berman peli perdai ke kijing rakhe. Nakaliang jong ba GNS Marthong kumunang seng yang ketika skul ulai thuo bat pinsngau yak history Lincoln jong jingat lenti jong ketika skul na 12 dangman seng house nam arajar berlapan pauru baulai kendo yeshibuan kijing wal hadu upur bola thumu ban sange no ndai de kijing rai rang ba bat perkhat jingai ketika skul kelayeng hadu ban kenjo shumau mer arusan snem. Hagatika sengi lai dan ringkat lang uba MA Shalam ADC ke West Khasi Hills uba GNS Marthong undang sengi ketika skul kidorang ba kathan kidong hikai make ba ki khna skul ba kiwe ki blasha khos ngo ba balapen ipo ipieng ya kan sengi daga jing ruwa jing shart but shibon ki program ban penbringnya blai shimbenta shidrhem daki khna skul. Perlobi nasional bani tu ipi ba hagiding Islam ndai bu pra kamut sejar ndai spa ndai bu pra aga tu ka por ka ba ka company school kadang day da ka khasi aki primary level but komunoi ka school ngallah ka sem namar ba ha ka upper primary ila day ban sem daga tin English like no kasi talong ka jingra kan san ye na kijungi sabati sem jing e skadai adu ka kinda poetry kimyo no ren ha ka tin English namar ba English kadai ka tin ka bangi hapan pentam agat pro kuliah dan adu ta Tiada margata ngidon lainut kirang ba kita ngimla banyak doa nang kada kapur blikmat kata kedai babu SK Marthong iway na ino kay school ito long ru sketri jo kata ke school mo karante nada iba desading kasentiu iba they way na ki real ki ba laung dan ke jingan ni sat jala de don ke kli nanta ka jing kiu sa prang jon ka puli ka puti Yang sim kata bertaga long ban sengno da ke English school. Bat ban pangi lagi lainot nilai rai kata por. Snipo kam kalsi musal skema thamu ila pentit di dalam brainstorm musal di kesitiu mesin nawai menen tit sajia kum do no syak bat na thai ka di doktor ten bain poi. Ten rai kata kada di sedang ke pada school bat bagi ai ka ten da por ka detail star. Bat nanglayay lang ba namar ba kita ki jinglong tang lainot bani seng ng school kung ki mabursing ka pelong namar kata ki jing bani kersyam ni kinohita idon ni kaya ng kapur lainot i Mrs. Wislanda Marthong i Mrs. Ban Kiu Shai Dingdo bat i Miss Blinaris Dirwa ikai kita kino ikai kita ningkong jangan school Little Star bat ba ndai layai hadu ndai pemandai nila day ban sangelo nama the ban siu ya kino ikai nama di kena school kita pada nak keluar tidak tang hadu kat arwah te nilai put dan min
sange no ingin ke school. But hadirin jom neo naik pendai arajar keladon ke jing persngeu yang kato kan lagi rorong ba yang kan kato ngatag bagobu sobha batin yang no mati lada sekolah bande marwai ngingin suya kitlang tang haga jinglong khot rai ka jinglu ka jingyo na ke jingpai kadai ke jongpi ngala perhat bonsin bat bahadin kata ngala sim garai ban persang la persang ngila persang ngala persang nama kata den kata ke jing ya slok tilang jong kita gitu khot kiba aim sim ya bat ka ngala sim ban wanra kamut nukong idon hangte ha mawangkar hi kita ga detail sa bat nga wanra no ha ga jaka bat ka jer mai no ne garten ka lur bari chipan kala no tang ka paten bat ba ka jing sang ra ka pur ka long dang ri klan bat in tang snap ka ba ni hit na ka khana ka dor ka ta bat ni khna school kilang don tang rumur sang la kasang dan rai ni petpau ka jisngu yu blai namar ba apden ga ka jing ritm sim bagi dai ban ya yang ba dan rai ni suki ayu i bagi dia solang jung ikmi di pa kalawan ra ka enrollment ga bala kam bun dia namar la ta di eye of school na ko puar ga khat di eye of school house name hajar lie mula ay ke opening permission bat nangilayo opening permission house name hajar lie bat adin kata ngila upgrade no siya ka opar primary school house name hajar san bat nangilayo opening permission ya gani ka opar primary school house name hajar pra bat adin kata nang layo opening permission ya ko par primary school don gajing anut ban kentiu pat lane ban upgrade ya ka sya ka secondary school haune uslam marajar prahi bapa hauslam marajar khatsan nilayo ya ka provisional opening permission napo ka inspector of school West Kasil district Nongstoy house name marajar kapsan ban mata nilang apply ya ka full pledges opening permission nagalang operational kai kanang ya nilang pati di DSO namot no nge DNC nrai imat ki program imla dalwan kata gadai ka jingya janti ka jangi bat hakane ka jingya janti jang secondary school Nilayo ban penni candidate nengkong house name hajar Katway but by class 10 idon tangiway iale bagi pass ita ide Rosemary Pariong Rosemary Pariong ibadai pun isok nengkong jong ne school iladai ban kata pangin way namar bagi dia tungku ni ikan ngit ba haga kusing iladai ban don dangi hapan penku gorom ru ya i kata gede gajing sang bantuang ba hasnem ba ar pade ngimdon su giban pas kana school like nang ta kamot ter kapten haru kana flipmat kamot ba gajing pas jong di na school na kan matric Kamdon nil mangus nem bat mentole lagi nem saus nem san nem madunta kamot ba kajing pas yung ikna school haklas sen kepada external examination talong 100%. Kemudian kekuatan keren sebagai ikna school kebiye bias ngau na unong sang mujobi kijingnya di bukun habapi biar hakani kalatian ngaru baju kapor pangal late school ngilang stang school ngilang tang kena masih wat mut poong bangiwan na kanu tang kena masih ni treishton ibaburu ila treishton na kan jinge ko khrau pan siutulo biro pin sanap ki jinge ki bapur
Imei pa jo pi kin sa sem sitom makawan yo ta ka bai school ya pi. Wat lik men sim. La yo iya ka jinge jo ki kmi pa pi dei ma pi ki ban la ai men sim. Ya ki kmi pa lang ba ka jing pas pa jo pi ya ki exam ki jo pi. Ka jing trai bi sitom ka pi ka jing minat ka jo pi ba pi ka. Wan ti sta sa school. Kata ka dei ka jinge ka bakarpang makin ai pi pa. Bat ki kmi pa da ka tahi kin trai sitom ban nang pen kiu su ya pi. Ngai bakom ki knaskol kiu ki knaskol hin pe ka jing nang ka jing sta ong pi ka jing nang ka jing sta kadai ka ba kan tiu ya ka jan kan de ba ka pen im ya ka jan kan de klam ka jing sta ngidang long sadom ba ngin yai sabi ngin subon stang ki jing et be dapat shoy mano ngila kloi ba nge bagi kloi ba sa imla ban pen shong nia dan pen shong long rem dalaki are ka jing nang ka jing sta ka pelat yang bangin nge haladi bangin nge bangin tep bangin bisa shwa bangin trai ka ro kam bat shwa bangin kentiu ya ladi sha ka no ka karkan jog ka jing ka jog ka jing nang jing sta ka lo ko do hadu kata shim ya kane bat ki kmi par ka jog shim bagalo ka jing nang ka jing sta ka ka jing ai ka kordor tam ka jongpi na ka banta ki khon ki jongpi wat pet ye ki jinge wat pet ya ki bon ki jing sniu nan rai pet ya ka thong ka ki khon ki jonga sha ing ni ban poi ni pet ki jinge ka yo kam yo jam wat ri ya ka ta wat ong ma teng teng ngali la bon ki mi pa ki ngan pas kul la yu yo kam shu nan ta ki khon ro ki ong yo kam shu da skol tega bahai nei han rei ngau pi wat wit kun sim lara pimyo ka kam sorkar no han rei pidala ban yen hala ki jong kicak laba ka jingan ka start ka jong in poi ki kerdan ki roper katno is no don kam tom papo west kasil ka juni ngalinga kwa ban ong bakino kino ki badon ka thong na ka ban ta ban yele MCS IAS ngakloi ban ya don senda lapi ila don kam ki MCS, ila don kam ki IAS, ila don kam ki IPS, hang ni bro. Kadang stoi pun si bat kumju, haga jelai bro.